Khublei ïa phi baroh ki paralok ha kane ka por. Nga ngeit phi la ïa ap khmih lynti ïa kane ka por kaba mynta ha kane ka miet ba ngin ïoh ban ïa duwai ïa ki jingdonkam ki jong phi ki khun ki jong U Blei hangno hangno kaba phi don. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por, ki longkmie ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit. Hangno phi don bad phi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por, ïa kane ka program jong ka jingduwai. Nga ngeit U Trai u don ban pynkhiah ïa phi, u don ban leh ei ei ïa phi ha kane ka miet. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por ha kaba ngin ïoh ban ïa shim bynta ïa kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta. Nga da kyrpad ïa phi to ïaishah lang bad nga ha kane ka por haduh ban da kut ba ngin da ïoh ban ïa duwai bad phi. Wat nym ïehnoh noh tang ba phin peit tang khyndiat, nga kwah ba phin ïaishah bad nga ha kane ka por ba nga da ngeit skhem ba U Trai u don ban kyrkhu ïa phi, u don ban pynkhiah ïa phi, u don ban pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka miet. Te sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki longkmie ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang, hangno hangno ba phi don ha kane ka por kaba mynta, la ka long phi don marwei, phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai, Blei un kyrkhu ïa phi. Lada phi don bad i mei i pa lane bad u lok ka lok jong phi, phi ïa peit lang ïa kane ka program jingduwai, Blei un kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Te ha kane ka por kaba mynta nga wan sha phi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait, kan don ka jingpynim ka jong U Blei. Te ngeit ha U Jisu Khrist ha kane ka por kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait luid ka jong U Jisu Khrist. Hangno hangno kaba phi don ha kane ka por, nga kwah ba ngin ïa duwai lang ha kane ka miet kaba mynta. Shuwa ba phin sa thiah noh, shaniah bad ngeit ha U Trai Jisu da ka dohnud baroh. U Blei jong ngi long U Blei jong ka jingpynkhiah, U Blei jong ngi long U Blei jong ka jingpynim, jong ka jingpyllait. Te nga da kyrpad ïa phi ki khun ka jong U Blei, ngeit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ngeit kaba U Blei jong ngi u dei U Blei ki kam ba. Ngeit kaba U Blei jong ngi long U Blei ba pynkhiah ïa ki jingpang baroh. Kumba nga la ong ïa phi naduh kane ka taïew kaba la dep, ba nga ong ïa phi kino kino kiba donkam ïa ka jingduwai, sa phah ïa ki mat jingduwai. Te don na pdeng jong phi bun kiba la phah ïa ki mat jingduwai. Katkum ki jingdonkam ki jong phi, iwei pa iwei, katkum ki jingdonkam jong phi, la ka long shibet, la ka long ka ïing ka sem ka jong phi. Te ha kane ka por kaba mynta nga kwah ba ngin ïa duwai ha kane ka miet, U Blei u don ban leh ei ei lane ban pynkhiah ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Ngan leit ban pule ka ktien ka jong U Blei, ka long kum ka nongrim kaba skhem ïa nga bad ïa phi ki khun jong U Blei ha kaba ngin sa ïa bteng ban ïa duwai. Nga kwah ha kane ka por ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingïaid lynti kum ki khun ka jong U Blei, ïa ka jingïaid lynti kum ki bangeit, ha kaba ngi ïakynduh shibun kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi ïakynduh ïa ki jingpang, teng teng ngi ïakynduh ïa ki jingduk, teng teng ngi ïakynduh ïa ka jingshah ñiewbeiñ shah ñiewpoh, teng teng ngi ïakynduh ïa ka jingshah kyntait ïa ha ka jingim, teng teng ka jingshah peit khmat ha kiba bun ki bynta. Hynrei nga ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ha kum kata ka por kaba phi ïakynduh ïa kine ki jingïakynduh ki jingïashem ha ka jingim, nga ong ïa phi, wat nym phet noh na U Trai. Ngeit bad shaniah ha U Trai bad ap shah slem bad ba phin ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Te ha kane ka por kaba mynta ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei bad ngin sa ïaleit sha U Blei sha ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta. Hangno hangno ba phi don, shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngan pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 32, ka dkhot kaba 23, nga mut ban ong ka dkhot kaba 23 haduh kaba 27. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ba ngan pule ha kane ka por kaba mynta, bad nga da ngeit skhem kane ka ktien ka jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw bad ka long ka jinghikai kaba khraw ïa phi, kaba ong kumne: U Jisu u pynjai jai ïa ka eriong. Kata ka dei ka heading kaba ngi ïohi hangto. Ki dkhot kiba ong kumne: Te haba u la kiew ha ka lieng, ki synran jong u ki la ïabud ïa u. Ha khmih ruh ka jingkhih phyllaw kaba khraw ka la mih ha ka duriaw, kat ban tyllep ïa kata ka lieng da ki jingat phyllung. Hynrei u la ïohthiah. Te haba ki synran jong u ki la ïawan ha u, ki la ïakyrsiew ïa u, ki ïa ong, Ko Kynrad, to pynim ïa ngi, ngin sa ïap. Uti u la ong ha ki, Balei ba phi long kiba la sheptieng, a phi kiba rit ki jingngeit? Ynda kumta u la khie, u la sneng ïa ka lyer bad ïa ka duriaw ruh, te ka la long jai jai eh. Kita ki briew te ki la ïa kyndit, ki la ïa ong, Uba kumno une ba ki lyer ruh bad ka duriaw ki ïa kohnguh ïa u? Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ba ngan pynïeng ha kane ka por kaba mynta, bad ba ngan sa duwai na bynta ki jingdonkam ki jong phi. Namar kane ka jingjia ka ju jia bad kaba ju ïakynduh kum ki khun jong U Blei lane kum ki bangeit, ki khun ki jong U Blei. Namar kam pher la phi la shakri ïa U Trai ne phim pat shakri ïa U Trai, ki jingeh ki dei ki juh. Ki jingïaleh ha ka jingim kiba ngi ïakynduh. Te dei tang kawei nga kwah ba ngin sngewthuh. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ïa kane ka jingïathuhkhana hangne, kane ruh ka dei kawei na ka jingïathuhkhana lane ka pharshi, ka parable kaba U Jisu u pynïeng. Bad kane ka jia shisha pat ïa ki synran. Ki experience ki synran ïa kane ka jingjia, ïa ka jingïaid lynti jong ki kum ki synran ha kaba ki bud ïa U Jisu. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kawei na ka por ba U Jisu ryngkat ki synran jong u ki ïaleit jingleit ha kawei ka jaka. Bad ki hap ban ryngkang ïa ka duriaw. Bad ki hap ban ïaleit da ka lieng. Te ka jinghikai kaba don hangto ka long ba katba ki nang ïaid lieng, ki nang ïaleit jingleit da ka lieng, U Jisu ruh u don ha kata ka lieng. Bad ba ki synran ki ïakieng ïa kine ki boitha ki ban pynïaid ïa kane ka lieng ban leit sha shiliang. Bad kawei ka jingjia ka long ba ha kata ka por katba ki nang ïaid lieng, ki la poi hapdeng jong kata ka duriaw. Ki la poi hapdeng jong kata ka duriaw. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka dei ka lyer, ka eriong erlang thari ka mih na kata ka duriaw. Bad ka la pynshad kyntieng ïa kane ka lieng. Sa tang ba kan ngam noh bad kan pait noh kane ka lieng. Ngan ong ïa phi, kine ki synran ha kata ka por ki la ïa pyrshang hi kat lah kat ïai ïa la i jong i buit i bor jong ki. Ki la thaw ïa ki lad ki lynti kumno ba ngin pyllait im ïa lade na kane ka jingkhih, kane ka lyer. Katba ki nang pyrshang, kata kane ka lieng ka la nang khih, kata kane ka lyer ka la nang jur, ka la pasut, ka la beh pyrshah ïa kane ka lieng ba don kine ki synran. Ki khlem leit sha U Jisu Khrist. Ki khlem la kyrpad ïa U Jisu Khrist, ki la ïa pyrshang la ka jong ka bor ka jong ki. Ki la ïaleh tyngeh. Ïoh lehse ki don kito kiba shim da ka dabor lane da ki kynja pliang ban sat ïa kata ka um ha kaba kata ka um ka la sdang ban dap ïa kata ka lieng ka jong ki. Te lada kan dap shoiñ kan sa ngam kata ka lieng bad kata ka lyer kaba khraw bha. Ki la ïa trei shitom bad ki la ïaleh shitom tyngeh bha kine ki synran ha kata ka por. Kawei ka ktien kaba ngi ïohi hangne ka long ba U Jisu pat u don ha tdong jong ka lieng. U Jisu Khrist u don ha tdong jong ka lieng bad ba u da thiah bad u da ïohthiah, ong ka Baibl. Kine ki synran ki la ïa pyrshang kat lah kat ïai, hynrei kim lah. Da kata ka buit ka bor jong ki kim lah, lah kut lut kata ka lad ka lynti kaba ki la pyrshang ban pynthanda lane ban pyllait im ïa lade na kata ka jingbeh kata ka lyer. Namar ba ki don halor jong ka duriaw. Haba kren ïa ka duriaw kam kren na ki um iba kot tang ha ki mat sohlah, khohsiew, syngkai. Haba kren ïa ka duriaw ka dei ka duriaw kaba shyrkhei, lada bakla yn hap syndon bad yn ïap jyllop. Ngam lah leh ei ha ka duriaw. Bad kine ki synran ki la ïa pyrshang ban leh kumta te hynrei ki khlem lah leh ei ei, ong ka Baibl. Bad kawei kaba nga sngewbang palat bad ba ngan ong kumno, ba nga itynnad palat haba kine ki synran ki leh. Hadien ba ki la pyrshang ïa kata ka bor jong ki, kim lah, ki kynmaw, o u Jisu u don bad ngi ha tdong jong ka lieng. Ki kynmaw, ki leit kyrsiew ïa u Jisu. Ki ong, Jisu, Jisu, ngin sa ïap noh. To ïarap ïa ngi, to pynim ïa ngi, ngin sa ïap noh. Namar kane ka lyer kaba jur ka la beh pyrshah ïa ngi, ngin sa ïap noh. Bad u Jisu shuwa ba un sneng ïa ka duriaw, u ong shuwa ïa kine ki synran. U ong, a phi kiba rit ki jingngeit, balei phi da ïa sheptieng? Nga poi ka point kaba nga kwah ba ngan kren bad ba ngan ïa duwai ha kane ka por. Kane ka jingsheptieng ka khraw palat mynta. Ha kiba bun bah ki briew ki ïakynduh, ki ïashem, ki ngat ïa kine ki case ha ka jingim ka jong ki. Ki mynsiem jong ka jingsheptieng ki da pynshut ha ba bun bah ki briew. U Jisu u ong ïa ki synran, a balei phi ïa sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit, balei phi ïa sheptieng katne katne? Bad hadien kaba u Jisu u ong ïa kine ki ktien ha ki, u la sneng ïa kata ka duriaw, u la sneng ïa kata ka lyer, bad u da ong, long ba la jai jai ko ka lyer, pham dei ban khih, pham dei ban beh. Bad haba u Jisu u kren tang shisien kren, kata ka duriaw, kata ka lyer ka la jem jai jai eh. Bad kane ka jingkren ka jong u Jisu ka la pynkyndit ïa ki synran. Haduh ba ki dei ong paralok hi, uei une ba ki lyer bad ka duriaw ruh ki ïa kohnguh ïa u? Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, ki khun ka jong U Blei, shuwa ba ngin sa duwai noh. Ïoh ma nga ma phi, ïoh ma phi ki khun jong U Blei mynta, phi don ha ka jingshah pynshad kynting jong kane ka pyrthei. Ka lieng ka kren ïa nga ïa phi. Ka kren ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka kren ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ïoh ba ka lieng jong phi mynta ka don hapdeng jong ka duriaw ba ka duriaw ka kren ïa ki jingeh, ka kren ïa ki jingïaleh kiba bun jait ha ka jingim, ka kren ïa ki jingpang, ka kren ïa ki jingduk, ka kren ïa ki jingdap ram dap shngah ha ka jingim. Teng teng barabor haba ngi la shakri ïa U Trai, ngi long beit thik kum kine ki synran, ngi la shakri ïa U Trai, ngi la ïaid hi bad U Trai, te hynrei teng teng lada wan ki jingeh ha ka jingim ngi klet ïa U Jisu Khrist. Teng teng ngi la ïaleh da ka bor lade kumba leh kine ki synran. Ki la ïaleh da ka bor lade kumno ban pyllait im ïa lade te na kata ka jingbeh kata ka lyer. Kumno ban pyllait im ïa lade na kata ka jingbeh kata ka lyer. Ki la ïa pyrshang da ki lad ki lynti ki jong ki hynrei kim lah. Ka long kumta, ïoh lehse ma phi ki khun ka jong U Blei, bun sien phi la shakri ïa U Trai, te hynrei haba phi ïakynduh ïa kine ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim, phi pyrshang ban leh da la ki jong ki buit ki bor jong phi. Phi khlem pat leit sha U Jisu, phi la leit sha u doktor. Lada phi don ka jingpang, phi khlem pat leit sha U Blei, phi la da leit sha ki paralok ban ïathuh ïa ki jingeh ka jong phi, ban leit khñiur leit ud. Phi la pyrshang ban ïakyrda da kumne da kumta, hynrei phi khlem lah ban solve ïa kata ka problems ka jong phi. Katba phi nang ïaleh kata ka nang khraw, katba phi nang ïaleh kata ka nang khraw. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei ka long, nga sngewtynnat ïa kine ki synran pat. Ki kynmaw ba U Jisu u don ha ka lieng. Ong ïa lade ha kane ka por, ong, Jisu me don bad nga. Nga ju kren, nga ju ong ïa kane ka ktien, U Blei u ailad lada phi pyndonkam ïa ki buit ki bor ka jong phi ruh, ïa ka jinglah ka jong phi ruh. Hynrei ngan ong ïa phi, Lada phi leh kumta phi jrem, phi thait, phim lah. Hynrei nga ong ïa phi, kaba suk ka long kynmaw ba u don ha ka jingim ka jong phi. U Jisu u don ha ka ïing ka jong phi. U Jisu u don ha ka jingim ka jong phi. Te ka daw wat nym pyrshang da i bor jong phi, phin ym lah, namar ba ka Baibl ka kren shai. U Jisu hi u ong na ka gospel ka jong u Markos ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 27 ka ong, naba ha ki briew baroh ka long ka bym lah, te ym ha nga, ka mut ha U Blei. Namar baroh ha U Blei ka long kaba lah. Dei na kane ka daw ki khun jong U Blei, lada phi la pyrshang baroh shi katta ban leh da ka la ka jong ka buit ka bor jong phi, phim lah. Katba phi nang ïaleh, phi nang ïohi ki jingeh, phi nang ïohi ki jingpang kiba bun jait, phi nang ïohi ki jingduk ki jingkyrduh, phi nang ïohi kino kino kiba bun jait kiba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi. Phi sngew kumba ka thma kaba khraw bha ka wan ha ka jingim ka jong phi. Nga ong ïa phi, kynmaw, kyrsiew, kumba kyrsiew ki dei ki synran ïa U Jisu. Jisu, to pynim ïa nga bad ïa ka ïing ka jong nga. Ngin sa ngam, ngin sa hap noh sha ka duriaw kaba kren ïa ki jingeh, ki jingïakynduh ka jingim. Haba phi kyrsiew ïa U Jisu Khrist, U Jisu un khie joit nangta bad un sneng ma u ïa kita ki jingeh kiba phi ïakynduh ka jingim ka jong phi. Un sneng ma u ïa kita ki jingeh. Wat nym khuslai, wat nym sheptieng. Ka donkam tang ba phin ngeit ha U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u don bor halor ka duriaw. U don bor halor ki jingpynlong baroh. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, kaei ka jingïashem, kaei ka jingeh kaba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi, U Jisu u don bor ban pynkhiah bad ban pyllait ïa ka jingim ka jong phi. Ïoh phi don ka jingpang ha ka met ka jong phi, la slem ba phi la don kane ka jingpang, phi la pyrshang da ki lad ki lynti ka jong phi, ka jingpyrshang briew ka jong phi. Phi la leit kylleng sawdong, katba ong ki briew hangta don specialist shaphang kata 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 ka jingpang, ka jingïakynduh ha jingim jong phi. La mareh shata, da ong shata, la mareh shata. Kita ka dei ka jingpyrshang briew, nga ong ïa phi, hynrei ha kane ka miet, lada phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, phai sha U Jisu Khrist. Kyrsiew ïa U Jisu Khrist. U don ha ka dohnud jong phi, u don ha ka ïing ka jong phi, ban pynkhiah ïa phi bad ban pyllait ïa phi. Lada ka ïing ka sem jong phi ka la sdang ban pait ban pra, ka la sdang ban mih ka jingïakyndrum kynram ha ka ïing ka sem ka jong phi, phi la pyrshang kumno ban leh ïa kata ka jingeh, ïa ka jingbym ïasngewthuh jingmut, shi tnga shi lok, shi khun shi kti. Ngan ong ïa phi, kyrsiew ïa U Jisu, ong, Jisu, nga donkam ïa me ha kane ka miet. Trai Jisu un wan bad un pynkhiah ïa phi ha kane ka miet hi. Ne ka dei ka jingteh, ne ka dei ka jingkhum, ne ka dei ka jingpang kaba phi mad ha ka jingim jong phi, kam pher. Kam pher kaei kaba phi ïakynduh, kam pher kaei ka jingïashem. Nga tip ba U Blei jong nga u im, ong u Job. Bad nga ruh nga ong ha kane ka por, nga tip U Blei uba nga shakri u im bad u don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Don ban pynkhiah ïa ka ïing jong phi, don ban pynkhiah ïa ki khun ki kti jong phi, don ban pynkhiah ïa ka jingpang jingshitom jong phi, don ban pynkhiah ïa ka jingpang ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi, don ban pynkhiah ïa ka jingpang jong ka ïing ka sem, don ban pynkhiah ïa ka jingduk ka jingkyrduh, ïa ka jingïashem ha ka jingim jong phi. Phi long khun swet khun rangli, phi long kiba duk kiba thngan, phai sha U Trai, wat nym khñium, wat nym lynñiar. Peit sha U Jisu Khrist uba long u nongpynlong ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por nga kwah ngan ïa duwai. Kaei ka jingïashem ka jong phi, khun jong U Blei, phi don? Hangno phi don mynta? Phi shahshkor ba phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai, nga ngeit skhem U Trai un wan pynkhiah ïa phi mynta hi ïa kane ka jingpang, ïa kane ka jingeh kaba phi ïakynduh ha ka jingim phi. La ka don, la slem ba phi la ïakynduh ïa kane ka jingïashem ha ka jingim jong phi, phim lah lait ïa kata, hynrei ngan ong ïa phi ha kane ka miet, U Trai un shim duh ïa ka. Phi kynmaw kane ka ktien kaba ha kane ka por kaba ki sahnarphna ïa U Jisu ki ong, to da shim duh ïa u, da shim duh ïa u. Ngan ong ïa phi, ki briew, kiti ki briew, ki Pharisi Sadusi ki ong ïa kane ka ktien, hynrei ki ong ba U Blei jong nga jong phi un da shim duh ïa kane ka jingkhrew jong phi. Un shim duh ïa ka jingpang, ïa ka jingduk kaba phi mad ha ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por, hangno hangno kaba phi don, phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai. Da phi don ha kano kano ka bynta ka jingpang, ha kano kano ka bynta ka jingeh, kam ngeit ha kane ka por katba nga nang duwai na kane ka jaka, U Blei u don ban pynkhiah ïa phi ha kano ka jaka kaba phi don. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Phin duwai lang na kane ka jaka, ngan duwai na kane ka jaka. Bad ngan ong ïa phi, kan don ka jingpyllait, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingleh kam ba ka jong U Trai. Ha kane ka miet hi, ngan ong ïa phi hadien ka jingduwai, U Trai un pynkhiah ïa phi. Lashai dang step phone noh. Ai ka burom sha U Trai. Trai u dei hok ban ïoh ïa ka burom baroh. Bad U Blei un kyrkhu ïa phi. Lada baroh shi taïew phim da ïoh bylla, kam da long bha ka bylla ka sngi jong phi, lashai U Blei un leh ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Wat nym sheptieng. Nga ruh ngan ong ha kane ka ktien, wat nym sheptieng. Wat nym rit mynsiem. Wat nym artatien. Wat nym peit ïa ki jingeh, peit ha U Jisu. Phin ïohi ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Wat nym sheptieng, peit ha U Jisu. Wat nym peit ïa ka jingtlot kiba phi ïakynduh ïa ka jingim jong phi. Hynrei peit sha U Jisu, u nongpynlong, u nongpynjanai ïa ka jingngeit bad ïa ka jingim. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por. To ngin ïa duwai lang ha kane ka khyllipmat. Trai Jisu, nga wan sha me Trai ha kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, A Blei ba ïeit jong nga. Nga wan sha me da ka jingngeit ka kyrteng U Jisu Khrist uba na Nasareth. Kine ki khun jong me ko Trai ki don ha ïing, ha kano kano ka jaka kaba ki don ha kane ka por, ki peit ïa kane ka program jong ka jingduwai. Nga la kren ïa ka ktien jong me kumno ba ki nang ban shaniah ha me ko Trai. Hapdeng jong ki jingeh, hapdeng jong ki jingïakynduh ba bun jait jong ka jingim. Bad ha kane ka por kine ki khun jong me Trai ki ïakynduh ïa kine ki jingeh ha ka jingim jong ki. Trai, da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth nga hukum, ha kane ka miet kane ka jingpang ba don ha ka jingim jong ki kan long ba la rat noh, kan long kaba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kan don ka jingpyllait luid ka jong U Jisu Khrist. Kan don ka jingpynkhiah kran ka jong U Jisu Khrist. Kan don ka jingthaw thymmai ka jong U Jisu Khrist. Ha kane ka por kan don ka jingpyllait luid, kano kano ka jingpang kaba don ha ka met jong ki, ka jingsuh ha kane ka por. Kaba don ka jingsuh ha ka kpoh kane ka khyllipmat nga hukum, ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth, long ba la khiah da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kano kano ka jingpang ka jingring ha kane ka por long ba la kynriah noh ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Trai ba ïeit jong nga, kito kiba don ha ki hospital, ha ki jaka jingsumar, ki peit ïa kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka por. Nga kren da ka jingjngem snam U Jisu Khrist uba na Nasareth, kin long ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu. Kan don ka jingpyllait luid da ka snam U Jisu. Kan don ka jingpynkhiah phar da ka snam ka jong U Jisu Khrist. La tap ko Trai ki da ka snam jong me, ba la sait phar ko Trai ki, naduh khlieh haduh kjat, ka jingsuh kan leit, ka jingring kan leit, ka jingpang kan leit Trai na ki. Pa ba ïeit, nga da kren ïa ka jingpynim ko Trai, ka ïing ka sem jong ki. Trai ba ïeit, ïa u kpa ki khun, ïa ka lok ki khun ki kti, A Blei. Pyndon ko Trai kano kano ka bor, ka buit, ka jingïaleh, ki mynsiem ba shukor kiba wan ban lushai ïa ka ïing ka sem jong ki. Ha kane ka por nga hukum ka kyrteng U Jisu, long ba la kynriah noh khoit, A Blei. Na ka jingim ka jong ki, ki long kiba la khiah noh ha kane ka por. Ki long ba la khiah noh ka ïing ka sem jong ki. Long ba la khiah noh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai kane ka por. Nga ainguh ïa ka jingpynkhiah jong me. Ainguh ïa ka jingpyllait luid jong me Jisu bakor. Shimti na ki khun jong me ko Trai ha kane ka miet hi. Lada ki don ïa ka mynsiem ka jingsheptieng, nga hukum ka mynsiem ka jingsheptieng baroh kan mih noh na ki. Kin ym sheptieng, kin sngew shlur, A Blei. Namar me ong wat sheptieng, to sngew shlur. Trai, kane ka por nga hukum kane ka mynsiem ka jingsheptieng kin kynriah na kine ki khun ka jong U Blei. Ha kane ka miet kin thiah da ka jingkmen. Kin khie ka sngi, ka step kaba lashai na ka jingkmen, na ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai. Nga kren ruh ïa ka jingkyrkhu jong me ha ka bylla ka sngi, ha ka trei ka ktah, ha ka kamai ka kajih jong ki Trai. Kin da manbha, kin da manroi da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Trai Jisu, nga ainguh ïa ka jingpynkhiah bad ïa ka jingpyllait luid ka jong U Jisu Khrist. Blei, ngi ainguh ba me sngew ïa ka jingduwai ha kane ka por. Khublei shibun ba me shahshkor. Khublei shibun ba me pynkhiah. Khublei shibun ba me pyllait luid ïa kine ki khun jong me. Khublei shibun ba me pynkyrkhu ïa ka jingim jong ki Trai. Ai sha me ka burom bad ka jingpyndonkam baroh Trai. Ai nguh Trai Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai. Kyrteng U Jisu nga duwai ha kane ka por. Khublei shibun Trai Blei jong nga. Blei un don pynkhiah ïa phi ha kane ka por ki khun jong Blei. Hangno phi don ha kane ka por Blei un don pynkhiah ïa phi, hooid. Trai un pynkhiah ïa phi, Trai un pyllait ïa phi, Trai un thaw thymmai ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Trai un pynim ïa phi. Shaniah ha U Blei, wat nym artatien. U Blei jong ngi u dei U Blei ki kam bha. Wat nym sheptieng, wat nym artatien. Ïaineh bad U Blei, thrang ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. U Blei un pyndap ïa phi da ka jingkmen. Blei un pyndap ïa phi da ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong phi. Ha kane ka por kaba mynta phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai. Nga ngeit U Trai un pynkhiah phar ïa phi. Trai un kyrkhu ruh ïa ka jingim jong phi, ki khun ki kti ka jong phi. Te ngin ïakynduh na kawei ka por sha kawei ka por ha kane ka program jong ka jingduwai. Ha kane ka taïew kaban wan ruh ngi don ïa kane ka program jong ka jingduwai ha kajuh ka por, 8 baje mynmiet kumne, bad ka por ka sngi ka long ha ka dei ka sngi ba saw. Te nga kwah ïa phi pyllait ïa ka por kaba kordor jong phi, ïa shong lang bad ngin ïa duwai ryngkat lang ïa ki jingdonkam ki jong phi. Sa shisien nga kyrpad ïa phi. Ngan sa duwai na bynta kita ki paralok kiba la phah ïa kita ki mat jingduwai. Nga la duwai na ka liang ka jong nga bad nga da kwah ha kane ka por ruh, lada phi sngap phi peit, ngan duwai na kane ka jaka. Ki don bun jait ki paralok kiba la phah ïa kita ki mat jingduwai kiba ngin ïoh ban duwai na bynta jong phi. Na kane ka jaka to pdiang, U Trai un pynkhiah ïa phi ïa kita ki mat jingduwai kiba phi la phah sha ngi. Ngan duwai na kane ka jaka, Trai un pynkhiah. Trai Jisu, kine ki khun kiba ki la phah ïa kita ki mat jingduwai, kiba don ka jingpang ha ka met jong ki, long ba la khiah ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kito kiba don ka jingpait, ka jingpra, ka longïing longsem, ka jingbym ïasngewthuh jingmut shi tnga shi lok, ha kane ka por nga hukum ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, pynim ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Ba don ko Trai Jisu ka jingïaleh, ka jingshah lehbeiñ lehkhoh ka jingim jong ki, Trai, ha kane ka por nga hukum ka mynsiem ka jinglehbeiñ lehkhoh kan kynrad ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Pa ba ïeit, kine ki khun ba Trai kiba ap kyrmen ïa ka jingkyrkhu jong me ha ka bylla ka sngi, ha ka trei ka ktah, A Blei, kane ka por nga kren da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Trai, kan don ka jingpynkhiah kane ka por, kan don ka jingpyllait luid kane ka por. Nga ainguh ïa me Trai ba ïeit ha kane ka khyllipmat, long ba la kyrkhu, long ba la kyntiew na ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Khublei shibun Trai ka jingpynkhiah jong me kine ki khun jong me Blei. Kin mad ïa ka jingkhiah ha ka met ka mynsiem. Kyrteng U Jisu Khrist nga duwai, nga pan, nga ainguh. Amen. Sa shisien ngan ong ïa phi, kito kiba kwah ban ïoh ïa ki jingduwai, phi lah ban ai ïa ki mat jingduwai ki jong phi. Katba nga dang ïaid kane ka program jong ka jingduwai, phi nang share hangto ruh, ngin peit bad ngin ïoh ban ïa duwai, lane phi lah ban ai lypa ruh ba ngin ïoh ban duwai ha kane ka por. Te U Blei un kyrkhu ïa phi, bad phi lada phi kwah ban wan ban ïakynduh ban ïashem bad ngi, ngi don ka por jong ka jingshakri, jong ka jingïaduwai lang ka long naduh ka sngi nyngkong, naduh ka por 10 baje haduh ka por 6 baje hapoh Nongstoiñ. Te kito kiba kwah ban wan ban ïakynduh markhmat na bynta ki jingdonkam ki jong phi, phi lah ban wan. Bad kito kiba dei na kine ki dong, kine ki thaiñ, ngi khot sngewbha ïa phi sha kine ki jingïaseng lane ki jinghikai ka ktien ka jong U Trai, kata ka long ha ka sngi ba ar, man ka por 5 baje ngi don ïa ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Ngi hikai laitluid khlem dor, wan da ka jinglaitluid. Nangta ha ka sngi U Blei ngi don man ka sngi, sngi U Blei, man ka sngi U Blei ha ka por 4 shiteng. Te wan ban mad jingkyrkhu, U Blei un kyrkhu ïa phi. Te U Trai un kyrkhu, U Trai un ai bor ïa phi ïa ka jingshah shkor jong phi ïa kane ka por kaba kordor. Te ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka taïew ha kajuh ka por. U Blei un kyrkhu, U Blei un ai bor ïa phi. Thiah suk. Amen. Amen.